Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Dangshen arngut kinong shong shnong jonga shnong kendong walang kilalek ban ujor show chief secretary jonga jela halor ke jingbum sngohun jongki ya ka rukom pentrei ya ka surok dawilat hakatai ke shnong kabla pentrei na ka scheme MNREGA lane ka scheme shispa sngi Shwaban lai ujor show chief secretary kilalek ban ujor shwa show block development officer jonga soyong community and rural development block nrei kilakam bau BDO shim lale AA kumta kilalek no shagibor bakam halor hadin ke jinglai ujor jongki show chief secretary marmar ulah hukum ya ki engineer bakin jurip bat kat kum ka jinglap jongki engineer ki shem bakarukom pentrei kalong shisha ka bombiang kumta lapha ban pentrei biang sa shisien pat Nrai mentapat kini ki arngut kila keno baka borsnong joka kendong walang kila lum dorbar ban perkhat na kebenta kani kakam bat haga dorbar kila rai ban besnong ya uwei na kinong ujor uba overwell lengdo. Na kamesim ka basngokya ngawan hang ne ya ka ban pensyai bat ya ka ba nganwan ban ya thu akmat jongpi hang ne kum ki kubor ya ka ba nga kum unong song snong jong snong kendong walang ya kaba ngang la sya be sinong ha sinong kendong walang na ka ben ha ka arpui trek bune bakat we sunam arjar arpau kalong banin si sejan te ha nin si sejan ka dorbar sinong kala khot ya ka jingyala ya ka dorbar sinong bro ka we ha ka jingyalam jong u rang ba sinong u ba singan sing nong bri bat sekretari sinong u ba jis komar entatiang te kila khot ya kene ka dorbar te on la ikran ka dorbar kalong ba ki la yakran ya kawe halor ka jingtrei ka badai ha po jo kene ka sinong ka bangi dang menta khendiat sngi dang ujor ya kene ka jingtrei ya ka ba kene ka jingtrei kalong ka jingtrei na ka benta ka surak footpath sisi road lum jingtap balang pedestrian bat lum jingtap balang katolik te halor ka bangi ujor ya kene ka jingtrei Onlai ujor kene kijing trei ya kabangilap halor ha ya ka RTI kebala yo ba ane kijing trei katkum ke plan estimate kedai sound chi Henry ha kabangilap mangipat kum kinong song sinong kalong tang lain chi te halor kata kanong rim kebangi ni dawa ya kaba idei ban pentrei biang katkum ke plan estimate kebala yo la blok te halor kata kane kini kinong kit kam sinong bat kay sinong ki nongkit kam barok ki rambak sinong kum tu tetar kila khot dorbar rengi minin haka arfui terek kila khot dorbar la ekran ki ong bas lendar no yang ana ka benta jong katai ki jingtrei ba pidei ban slendar no ba ya katai ki jingtrei ke ba pi ujor manga bat uba simon jaran bala ujor ban pentrei bah yang ya ka jingtrei ti halor kata haka bangi la ujor ya kene ki jingtrei ban pentrei bah te kini pat ki ong slendar no weng no ya kane te na kaliang jungang ong ba ngamla ban weng ya kane ha ka bangi lap ba kane ke jingtrei kadai ke badang duna katkum ka plan estimate ke bala ai na po blok office te pide ban pentrei biang ya kane dalak pentrei ba dalak dap ya kane ke jing pentrei ke bangi ujor te ya kata ladang ngi ila le kata ngi kakam kala bahi ya ha po sinang te dena kebenta kata kadau ke bapak selendar Henry pajda no sinong katu katne bat ki rong ba sinong ki ong lada selendar kene ngin be sinong no yapi te mentangi don ringkat ki record ki AKA barok ngidon ya kata kaba kila penmi yak sore ka saw jongki ke ba lakran ha ka arpui trek te dena kebenta katne kadau kaba da ka mensim ke bas ngokia niwan hangne banwat ya kalat klenti kumno ya kebangila ya kebanlaj halor na kabane ka benta si ai nga kumunong song sinong ya kabangan salek haba ka sinong kalabe ya nga ringkat bat kayeng kesem ke jonga kiong bangin be no ngim tip su na ka sinong bat kum taru la don ki notice ki bala yo ana sinong ba ha ki bala bua sinong long ba kiong ba kale ya ki no ki beriu ki ba lek ban isi mental ane ban lek yawan lang bat kin bat une u breu bat kene ka yeng kesem
ya kita ro ngin penstom da ka bateng kim dai su ban lej aka pang ka stom la ne ha ka yap ka imro ha ka takurkom ya ka bangi kum ki kun jong ka ne ka sinong ni sngo dap da ka mesim ke jong ke jing su kya te na ka banta ka ne ka daw ngi wan hang ne ban kerpat ba leng ba jongi nyim don lat ngim don lenti ba ngin le kumno ha ba la sa ban berngam la sa ban penpau haki record haki egi baru akador bar te la penpau yang i bangin be senongin lek te ngi kerpat ki bor jong ka an ba ki dei ban rap lam ya ka yeng kesam jonga ba yang aro kumjo ba khnang bangan lek ya kino ki jing mensau la ne ya kino ki jing ki banga nga ya kendo hakine ki sngi ki ba menta bangam jupat ju kendo menoro hendai dei tang menta ka bangi kendo ki daw ki long tang kita ki daw ki bangi ni kisngau haka takasngi ke baki ni kiki yarai maki ka baneng kong la ujor sa u blog video so yang te la ujor sa video la katto katne banai kham sim kam ai te ngi ujor no sa u ship secretary jong sukar maklaya te marsen ujor tang si sngi si apo istiyau kane kala ulang te ngaru ngadi we nong ujor mo ya ni kam ngadi we ni nong ujor ni kam rei habang li pat hapo kepala long ka dorbar snong minin sis janya ku terik beram kat we kat kung karai belarai yang tu pat kila ong ba ndek snong no ya u mo ndek snong no ini uba overwell but ngapa ngakli yang ngapa la sabe ni mo rei yang ngak kembe mo kem keren is pang yonga mo te ato sendai sa da kata jingle jong u ngadang perdam jol ya ka jingle jong u bau ha mo jingle jong u ba jingle jonga ha ban pa trei biang itu jing trei namar bakim ila straight torti mo kali straight torti klem ka klem long kumbak ya la estimate ne kumbala plan retang namar ba pa trei biang ya kete sube snong no mo te ngak mwe lakin nok snong batum juru nong ya kersan lang batu ya kini kam te laku kum nori hab banwat ka wika lat kan ti mo menuju spa sakmat dengan ya sakmat laka dei hakono kom ni nyawat kinti lese lada sarkar ko ong ba umbit yang i bingin wat ati ai ne bangin ujor ya jing trei lese sarkar ko ong ba umbit yang i bingin le kum tar ni hab le kum ta hari lada sarkar ko ong ba yung no ba wat ati ai lese lada kum ka sinong ka penstom te kum bangin hab wat ya hok nang ta mo ni hak buat hok nang ta te nalor kata mo ngila yo urus ka nakalian ko office mo ngila yo urus ka jing pensya nakalian ko office ba kan ni jing tray lawan di engineering lawan lagi engineering ba kan ni jing tray kalong ka ba duna mo ngat ben sepuluh ini mo as per plan estimate the thickness of CC is 0.10 meter but on inspection at site, it was found that the thickness of CC is only 0.025 meter, and in some stretch it was less than 0.025 meter. And the reason given by them is due to heavy rain, which washed away the newly laid cement concrete, and also the mix of cement and sandstone is too weak. Mo nakaliang engineer ya kani ulah pensya mo te lese ki ai dau bala sa rong ha mo te kata jing trei ko mo astu lupa la dei lupa bala telot la da kawan tang stop ko mo kanang la ban rong ko mo kat ben ya kali lele ko mo kan poi ri sino ka surok mo te halo kata mo ngi nakaliang jonga baru ba overwhelm bagya don bentalang ini ban ha trei biang ya ketika jing trei tingin sa ya smart kat kumadon kilat kilti kundo benwa ya hok mo benwa ya ngatarai ba wat upar ni pali la ne upar mo kan ni pali ni nong wei ong nong wei mo wat nong wei sim larung hang ni apori jengi la e ben be mo la e ben be nang ni kala sem jenja sa wat ben be nang ni hari irau brio udo snam la jong banang ni bala khala san la he nang ni la jakai rin be chong senong in pet kata pi ngatarai wat ka ai ru ka don la ka jong ka benta mo la dai yau nong wei sisngi mo
nang jar pengin be stin bulawan rung sekali dicaka jungi hari sengi pada lahir lasan lakah ni hari ban be nang ni kumut kala kame kan dia sakawe rumah pindat ongo piak taka notes dia so pai ba mo kalong be wadi pai ba ro kumut la sha ban ngam lang i bungo balik banyak tri lang wat u kumut kasnong kan le da bating e tele se udon pai ba abawan bina snok ti lang ba ni kumut kita ro thai la ban cha be snong tela da kalong kum ni kumut taka jing ya punya snong ni thau de ngathai kampha kan mo kampha jing shala bu ya da snong nak benta ben pen pha pen miat snong ka thau ben wa ra ka roi ka par an rei la da idang le ha kan ikut kompat kumut kalong ben jot sentan ga snong ka thau ngi persya halor ka jing be batai snong ya iba overwhelming do bat ka yeng jong i une orang ba snong uba sengan sing nong beri udairu orang ba balang bat usketeri snong pat uba jes kemarin tetiang udai uno hikai skol bat utemen basan ha ka jing sisa kila dei ban khams ngau thu bat sampang henrei kila khang bat berngam penban na ka liang jongi ki babun ngim dan benta i ai ban ya be batai snong ngi ker pat jor ya ki bor jong ka an bat ki sang halang baper makin ya rap yang ni kabomut hang ni ba ki tho ba ya ki pat ba ru bila berngam lang kumju hi namar kila ong ba kim sha shu wat ingi ki pat ba bang yin lek ban jan bat ki la ha khususi ne ke sitom te kila nyau lang yang ngi ru palada ngi lek na ne ngi kendu ya ki kin ai lang da ka ju ka jing pin sitom yang ngi ki pat ba ru te na kaliang jongi ngi kepat ya ki bor jong ka an bat ki sing bhalang baro ba subha bakin ya rap lang yang ngi kamtam na kamta ka jing bha jing miat jong ka sinong ka tha